the heart of the mining area kini kesenong barok kowe kelerai benginum mine. Di tang dak jeng sistem bat tang jeng khoj ke balak ban ai nam. Lak don kini kideng kisej kemen sim ko balak lot ladangi don kono ke jeng puslang tang sumi sebar ni pej kene kemeriang. Nis hun kemen sim kejak kita ke barok. Kajing la jungi banwan ra ya kani kajing khoj hang ni kabanang kong kade na ki kena. Tang ladang ila ban motivate ki kena. Ti kamut kai ka ba ngi kum kirang ba ngi thmu ti kan nulla ngi kermen ruba ki jingjat jingpra ki balajot trai hadin habut bakin sa ki imbiang mentang dan ha kani kisnong mumeliang kepada po East Giant Hills District but hang ni mentas ni bat ngai idon idang ba snong jangan ni kisnong iba apmon pachang iban kren ini halor ka history jangan ni kisnong bat kumno kami ban long kum kata kisnong ka ba khoitam hakari India ka jangi pilan batai khindiat halor ka sinjam bakan di kisnong kala shim nado ki snam ki blalet ban kenjo syakata ka thong ban long ka wei na ki snong ka ba khoitam hakari Long ka snong jangi ya ki por ban chwa ban kot poyu arhajar kharsau ki kisnong ka ban jeba ta hadin ba ngila yok ki nong ilam ki ba kham don ka jingnang jingstat bat na kata ka por arhajar kharsau ngi don ka jingkit khle na ki we ki rang ba snong ki bangaru ngampat dong rang ba snong kata kapor ngale jang uskat tri snong da ki wipat ki nong ilam snong ki balong ki hat snong haswa jonga ngila dan ka jingki kli mangi yo i ba ka snong jongi kalong ka ba jebok kan kampoi si kalong kum kam ka jing khoj ka jing subal ne ka jing mut ka jing perkhat ne kata ka ka ba ong ka mindset jong ki bru hak kimpoi perkhat iru ba ka jing khoj jing suba kanwan ha ka po snong jo thang jing tang ha arhajar khat stau da ka jing don jong ki nang ilam ki jongi kinda ki ngidon da ki chpeu khasan ngut ka da ko we ki jing thmu ka ta kalong ya ka banwan ra ya ka nam ko burom jong ka snong ka jongi ha ka ta ka por ni perkhat be tang ban thung ya ki ni ki chen rai den ki ba pi yo i sau dong ka snong jongi ya kita ni mutsum ni kam poi perkhat iru bangi wan ra no cha ka jing khoj jing suba ken kabitenat kalong ba kani kisnong mumeliang kalong kum kata haktin pharing ki ong kata ka oasis mo na ni kata ka dolon nong ka ba dei tang maka ha pedeng kini kisnong ki ba tawya de ka iya kisnong mumeliang ki badon ki pindai pe ki dor ki dor ka pa daw yong handai kabitenat kalong ba kani kisnong om yo i kita ki dak kishin hindai i ga jing tres ga jing tre lang jong ki nong shong snong jong ki snong ban pen khoi ban pen ne pen sai ka jing khoi jong ki snong ha tu pila batai khndiat halor ka jing shim menta jong i wei nong shong snong jong ki snong jong pi ka banong kong kalong ka ba mo ban ai jing hikai ki nong shong snong jong ni bakin simti ken ya kan ka jing khoi jing suba hakikti jong ki bandon ka jing kle how we po we nong chong ke ka bangi le ka long ba ngi ai ka awareness program ha ke chong ka thau ka chong bar kata ka long ba da ka bingi tre hi deng ki nong ilam ban pung khoj ye kinela ban thung deng ban sar ye kini ki surok chong ki chong na lor kata ngi le ru cha ki jing steng school pau hi san de hang to ki dan ki khnarit ki chong ki ba sau san snam ki ba khat ar khat lai snam ngi ai no ye ki jing kai ki wat amdei tang haki school pau nyam wat ngi airu haki school puleru kini ki badan apa snong jongi ki ai ki jing kai bat ka ngi ai pen banana ka wi ka tiyo cha ka wi ka tiyo ya ka jing khoi ki jing suba ken bangi ai haki kena bat haki ju ki nong song snong kalong ka ba e pha nong kong tangi du jing kerman ken ba ki bini ki nong song snong ba pri jongi kim sel thu ngi thung dau deng ru ki teng ba ya kini ki kro jong ki kin suur ni hap ai jing kai ki pen kedia ki ru tang ba ni ai ki jing kai man tapat temut kala dong ki we na kini parak ki nang song chong ni kisnya thu ken kam tam ha ba ki i kum ni ki mandia ka jing mi khubor ka jing pa nam jong ka snong deni lang ba ka jing visit jong ki bru ki banabar ki ai mission kin ki ba kin tre ki don kata ka mission me hem manang tre su ken tingi te ba ka kisnong mumeliang ka tre bor ba hagaban pin su thoi ki brio ba ka kam dei ta kam ti do yong ani shalan do yong hinde ka den ki we ki jai kam ro plan batai ga jing ya len ti ha tu phi kan do ne ki jing nang ni nang tai ha ba phi don ni kumi ka ta ka jing thumu kum ka snong ka jing thumu jong ka snong kamut ba ki nong chong kim dei ban tri
menteri ti diu yang borak kinang song tong pitip hi cepo esentia ki bru ki dah ka tri diu yang ni belah ke tri diu yang ni tri kta ke diu yang kamut ke jemut jong ke senong ba ngin nom wat nom tri diu yang ke jemut ke jongi ke long hak ke jaka ke bengi chong ni sa de kin ban penjot ya ka di ban penek pensak ya ke mariang mut ke bumut ban safety kin na ka ki jaka ying ke ying ke bengi chong na ki umbam umdi ki bengi di long kita kin ki ban nom kta kin kambam mut tamba ngimut ba ang ban nom khang yang tumut ke jing ke long ha bangi por chwa bangin khang ke jing khang jongi ban ti do yang di cebar tumut ha po snong ke bengi chong ni sa Gitu ide hak por ba shwa ke NGT shwa ke NGT ke. Kan ama po snong jongi naduk ke pude putiru kini ki samla jongi ki long ki im mah kat kum kajuk ke bamtai naduk ki por man daru long ki kham ya doni kata ka thong ban pude puti kum ta ke jumut ju par khat ka rung hai hawi pu khna ban chimti ru ya ki wiki kam ban kamai jak por ki don ki khun samla jongi ki betri kum ki misteri ki don ki khun samla jongi ki beris nyang ris yar ki don ki bedi dukan dan hirup ki beim ka ki betri kam sarkar ki wiki karep karyang ki kumbati long lem ki wiki prajan snong kum ta hirup ni tri tang ba ka ni kham yar khniat ka jumujuk berkhat ka burung ha ki ka long tang ba ngi kum ki long lam ni chu hikai ba ni de ban ni da ke nya ke ni ke mariang ka badan sakun jongi knang ba ni ke nya kata ka long ha ka khoi ka suba ha ka khoi ka khia ha ka ta ka jingdon ka jingmut khat ka bakham chai kin long kata ha po esentia hi te mut long kum ke ni than jongi te mut wat han ni ka ying jongi ru dan di ti diu yang kum ba ya bi diu yang ni ki ha madani la kai jong ru yang tang ba hang ni tengim cha kin tang ba don ni ka tu po ki ba kwa ban ti je du yang tang ba ka chnong ka jong ni ka la khang kin ka kai le mut long kum ta ka kat bala kat bayar mut de ru ban ailat ban klong yo nu du yang dan ha ka jaka ka bangi song jing song Ki don ne ki jing persya nang ni nang tai ha ba ka chnong hi kum ka chnong hi ka yeng da ka we ka sur ban khang ya ka jing ti daw yang hang ni ka chnong pisa ai ki por man chwa hitu ki snam mar ki dang long pet mo ki biru ki jongi ki dang hi kum kita tang ba kam long haduk bangin da don kata ka jingi lek da ka wait ka ste pi ka don ka jingi lek tang da ki kentin ki ya da ka jing don jong ka NGT ru ka we na tang ba ya da sila dam don ka NGT ru ha residential ka jongi ngila ai thare ban da kai da la da ka chnong ka ya tli ka we am ka chnong jongi te ka ya tli bit na kam ta ban khang yo dum jong ban khlang na po ni da po chnong jongi ken ka na tli ki long ye bi da na chnong ba cispat nyo pyo dum ta ha ka jing kwa hi jonga kum nong ilang mentang adang long nong ilam da chai singam tip su tang ba ka jing kwa jonga banga kat banga dang long nong ilam temun nga kwa ba kinong chong chong jonga kin seo thu ba ka ne ka jong ka jing khit ka dang kam ba nomor kat kini ki bru ki bawan nabar ki kumapi ki media le ne ki ke khubor ke mi ka award ka bangi ya kam de na ko ki we ka spa kam na ba tit pi ka ngimla ban kensio ke pisa na ngin ong borok ki nang song song tung ni pelang pisa mar cilak ke we ke ying bangin le tit ya ka award le ban le tit ya ka ta kanam ke bangi ya di tang da ka jing sistem bat tang ka jing khoj ni ka bala ban ai nam ni tengah kwa hi ki nang song song jing kin seo thu ba ka ne ka jing khoj ka jong ai ka de ka nam bat ku burom jong ka chnong te bangi ba ha kan no chnong hi kin don be ki temen ki kro ki samla ni khna pilan batai ke ya ka jing don benta jong ki temen ha ka kam chnong kam tha jong ki samla jong ki long kmi ki temen ki bepli ki hadin bekile ya I ya kini kejing kala ki bubun pa ki temen hindu pusnam chedin jong ki pat ju ya I ru kum kane kim ju pa perkhat I ru ba ka chnong kan nok kum ne kejing si mentale ki song sit pin ya I ya ki temen jong nyu pra pusnam ru ki dang don ki besar ha ka sni sa jan ke bangi pung khoj chi sensitio ar kan taman la ka tio ni pung khoj la ki jong ki kampo yang ki don ki temen ki ba pung khoj ke ba sim benta ken nomor ki 4 perkhat la don ki temen ki ba nga
ngimpo perkat te ba ka senong jong ikan kan long kum ni bani kran le par kisamla ha ka senong jong de kisamla ki ba yit chimbenta ha ki mlang salam kinong kit kinong ba ya ka senong ka thau de kisamla ngaru ngompat temen than sau plus apa bat kita ki sekretari senong jong kiwe kinong nam senong jong ki pompat lok barak ki de kisamla sala kisamla ki bakit baba ken ya kene kesenong selak banjam hadukan ne kilong kemiru ki bisi mentaba long kemi te ke besar mana ka sen senjanjo umde long pau letre kilong kemi ki bemi ne yang man pokoi te long ban man kata yo pisai pen khoi man kata yo matio sing sajan nyo beje ngislang hadu kendai beje ar kenta mun ki bedang nap ki bekloi ban le kinang dap kulahi don ki bakhi nru beje kila le don ki bakhi haden ke nyu tambah nyu beje hadu kendai beje te bang asko ban tep ikini ki nyut ki ba phi lom ba de hade pen coach nong phi brat kum phi brat hai kini ki nyut pe ma hadu menta kini ki klong kini ki belong bandi ken ngila bu do we nong thet pi apa chnong jing tong we namar ngi teng ban yo ba don nong dari sak kelum tu unsu rung be tu yo tu yo sim kitiar kum kini ki tin kinar kini ki bitol kini ki nong chong jong ki la bu hayeng bat ki la ban di hota temut lup kum kini ki deng kini ki plang tengi dang don hi ki bathang ru mo te don hi ru ki ba le bu sektor le jong ban le sba ban ong kum kini ki ja ki jor ki bemi na ka ing shat ki dan kitu ki baris nyang beri ki lisim dan hiru ki ba ngibu namar ki berat hang tu hai yang jong ka ba kalong baki plastik ni ini ki plastik hadu menta ngila don ka we ka ying ka bangin circuit ya kita ngila le ang tai tai dang menta ngilang ti don ka thriu pi ngi tep no ya kata ba ko ngila da ka thriu to ngimpat berat tangba kum kini namarang hi chnong jong ngim sha phi ban kum kwai ru ban song po plastik di kislabe temut hapo chnong jong ngiru ngim sha ra baki tu ki da nong di dukan kin ai plastik kini ki trai chnong nda kila thet ki ra nda kapla kan amle su ban ada plastik ngim sha ka chnong ka bade plastic free ketuka sengkil plastik ban kan ngila free kan ha ngimpat la 4% ban penyekhat ya kita ki nyut ki baput bat ki bamput tambah ngila persang jakata kathong ta ngidan la ngimbrat kurmari kini ki yun ngidan da ka kali ban pu si jaka ha ka jaka jong ka chno bila dan terjaka ban tap ya kita ki ngila dan la ka jong ka jaka tu bila ya kran bat ka maybe ya bat ka municipal board ban treat no gitu ki plastik ya ladan ka jing tak ten ngibat ka ni ka office jong deputy commissioner istentia kila ai hingiru ya ka yeng ban bu ta ba ya ki plastik bat anda la dap si pick up ni stroke kani ka dalmia kan ra le no ste tambah nging 4 kot ya kata kathong namar kani ka jing persang jong ni ban taban sarkit pat ni ban penyekhat ya ki nyuj ngi ka ngidang sedang 4 poi kata kathong ka jing kerman hi ke jonga kalong bangin job ken tang na ka benta ki kelong plastik na ka benta ki nar na ka benta ki ni ki ngila job ni kita kini ki try kini ki jing kim poi so ka ba kalong kitu ki jing song berita ki chip ki itu tementang ngila kini ki nong song jong ki la penyekhat mata le no hi sendan ha ki ngatrai ha kini ki niat namar mentau penangi miok suban le outreach program namar ngibun kam ha kene ka di Christmas temut ngir selak ban job ya kata ngamdu jingkerman hero bangin ngin job ya kata
no men ni yo untuk awat pemut ka ai mesin syuk ini kinong song song man trek hamha ban tong syuk kat banila Hakash na kalusin si tayo pia put. Mana ka tayo si Saturday Yumi bay ba bay. Yumi bay la ka jong ke ying khoi bay kiri din la ka jong mình xoa cái dùng phlang dan ti sungkeng kumne ngipsan sniang buat ying luti berit ka sudah ke Mesir huruf ying katang ke ketik sudah padiot sementara ke Mesir mencak de set huruf ying ke sniang lo Tedang ini isnem hi bangila dang ban le khoi le bahai ka senong thau mental redu snem arjar kat sau rei menchua te seno pi gampat de atat ka de ka senong nong gendong te menchua kai per rei hedin bala jebo ka mariang ke bero ru te ka la palat hi ka jing jebo ka jing long ka senong thau hedin bangi yo i gini te tham kwa man ni le khoi te ka kham long ne do ba tham yo ki awareness program trong district trong sarkar ro ini kam kuat heban jelek kau, buat bantung iki ding ki seidu ding ki awareness program ki bangyo jadi senong tahu ki kam yang ti don kini kena ki ba dei ki nong ilam ki ba kam nong samla ki ba don jumut ru ki alam ki tembor ki senong tahu ban jelek kau, ki brio senong ru ki kongu i kata ki rap lomba ka bor jong senong rap ban jelek kau ban kau kini kata hitam di baik kita senang balik pada mentan yang jual ke long kumur. Ani kipor mencuat ni long kum keriu klau he. Long kum keriu klau hapok ketik hapok senyum hapok set pemdang ye imah kalenti kesengkeng ru melat ladang ipoh kapor menmet ya banteret tapi ni yo iban ya seying. Andre mentah pada hak ni kecuk mentah ndala mi kini kun samlah de yo i kejingkelah dong sedong nisnya wila dia mentang ila long kijing chai ndala khut ke snong ka thau ndala don ki lenti ki sengkeng dia kali baik am dong sedong dengan swada dang ban ya susni lor ke jingdom saka jing kete kejing ko ram mlak batasu re ngem tip nakanu ka daw imar ulai pembi kini kun samla ki yo ijnai pi ya kisang man lek kendiat pon mencuba ke don jing abaki ya sedang mantri ke kam andre mendapat ni yo i ke jing mentoi bakrau nak beda kalau be jong ki kun ki sudang ni pi kirang bak mencuba kim pediang ya ke jing lek jong kisan lah ki persa kirang bak habaki snai ki subrok ke di sungkeng ki hab bantur ru ki jing sem ki bruem te kirang bak long kmi long pa ki persa te don pat de ki ba ai mensem te suki-suki mentah pak de baru ngikirang baru ni yang hun di dokumen ya kata namar yo iya kejing sai bagawan ke senong ka thau jam ni ki kun jong ni ru minta kelak kelah muswa kelong kum kiru klau taman phong jain kum la ndri mentah kelak long Kidan tara ki bre ki ba juban kai kum turis banwan pet i la senong ki bun happy na pok rakar na pok pereng don bawan te ke ka kubol chuan ai seki wei pa kisnong ong akan tulang no iki prolog projor bakin sing bahan bot ya kene kenuksa namar ngisnga wila de mentang ila yo kata ka air condition ke babiang la don kini kideng kiset kemen sim ko belai lot ladangi don kono ke jing kuslang tang sumi sebar ni pej ya kene ke mariang ngisnga hun kemen sim kejak kita ke ibarok ko ga daw bonong ke jing khoj ka ba ar kideng kiset nang ta hakapon setiap ngi ya pet setiap ngi mera setiap ngisnyo kelut ngi ya ka jing ko jing khia pi ngi belak temen ding tuak bagi muslim yam tinamar bagai tenat kini ke jaka ngi mera setiap ngi jeng to tinga menra kini ko bor sekwi pat isnong bikin yele kimsim kini kenuksa hoj hakabonong kong ki haban mat iki jing ngri habat ngono kamita ka bahanga ngi ublei unom no kini ki bromo namar habalong kumne nong kong kejeng hun kemensem habangi mi sebar ka ajing tengen ini itu bisong kwai tu slayong ni sal berja kat dak lau oh lom bhi mi lek plastik nei
Telat nyon kuai ke ida pisong dah kaslah. Kuai ke balik teter nang ni ai kini. Oh. Oh. Tu penuh. Kisahwan pentai pada ini. Kisahwan. Terki ke iram ni haban rak ni jing. Kem plastik. Kasuk hiban itu nama hasnong itu baru khat mah. Si betul ban rar latep. Miswa tengi plastik. Tapat nak kan gadar basnong. Di playo begini tu. Habrak ni macam. Biar kita taruh. Dah kang nang dia gimana nang lah dia. Te kajing kela kajong kani kasnong ha kajing i kajong ha kalong kela sedang nado arjar pra arjar sipo kajing sedang jong di samla kiramba kilong mi kilong pa banya perkhatamai te hadin bagi lu iba kajing yai kini ki kali he galap saudur ki surog nanta kajing wan kini ki barjila entah terterngi iba kadon kajing saudur te ngila persang banya syong perkhat kum kadol basnong ya kaban wat kilat king ti kumno bangin saindur thamai namar ba pi tibi ni pilayo ihi kisnong ba don kajing ti duyong te kadon hi ka jing jaklia nadong adong hi hakaban kong hi kajing kabangi mat kalong ba ngi i habban pensngo thu swai ki pa kata gade gawe kabangi habban create yakini ki awareness hapden jong kinong snong ba kum kanu kata kajing kela kabangi kwa ban wanra kani kaba pi kabangi dang la ban le ngi la ban ong ta hapden snong sekendong kesudon abun ki jaka ki bangi dang le mentah namar hane snong jungi ngi don ki jaka ki ba itenan ka bangin pelong ru ya kani ka ikopak na setesa kendong kesnong te kidang don sibun ki bangi nginang kwa ban le hoi POE ka jing jerngam ka jing khoi kumba ka pau hanre hagawe kaliang kesnong jungi kadang don kam bangin pen keladur le di ban ra kham tam ha ka jing de ba ka jing pule ka puti ngidang duna ha kata kaliang te haki bon kidang duna te ban ong ban ngahun ya ka ka bangi la le hakini ki saw sat snem te kampan kampat don kata ka jing ngahun namar ba kum ki nong sok snong mo ngi ha ka jujungi le persang ban le ha ki saw sat snem ban wan ra ikini ki te ki ban nang mi hadin jungi ru ki kena ki ba pule ki bala nang la start hakiru kan don ka katakan new idea ke ban penmi susu ban penbha kenya ka snong ta te ka jing la jungi ban wan ra ya kani ka jing kho hang ni kaban kong kade na ki khna school jongi ki badon hang ne snong ngi ai ki kata ka ji kai ki stang maki namar maki ki don bet apo snong step labat me tenda kila yo ya kani ka jing hikai sepang ka khoi ka suba kala don tenra heki te kamun automatically hi ka snong kala khoi te ka jing la jongi ban penjer ngam ya kini ki ding ro kata ro kade ka jing la hi ka jong ka snong mo ban pen snong thu ikhna namar ba ki ki snong ki persang hi ban tung de ki thung tamba kamne namar ki khna ki pen kriya ki food ki sei te namar ki khna ta ki don bai hasnong tenga ka jing lap ka jing i jonga tang la dang ila ban motivate ki khna te kamun ka ba ngi kum kirang ba ngi thumu te kan urlo ka chinong jungi kalong ko we na ka chinong ka ba prasha ya ka jing wan ani ka jing set up ya kini ki coke factories te hakaban kong kala wan te ngi na kaliang ka chinong ila yele ya ka ni ka ke sadu ha high court manga hi ba file kata te kajing ele kala jorong berka la si kad namar bah manga ha to por nang bat kumunoi kai jong kani ka away school po snong ngala syakem ru nagamanta ba ngiya persya ya kani ka cook factories te hadu mentangi pat chong klik ti ngi nagali ka snong kumbangi kwa ban pen ya kata ka nuksa mo syaki wei pat ki benta jong ka district lani jong ka jela ka jongi ba kumbalong menta to nagaliang sarkar kala ainam mo leng bai MP Badon Burom jogi ila ainam ya kanika chnong jongi kum ka model village ti nalor bangi la yo ya kata kanam ru ka kampat sibun ke bangin dang haban le ban wanra ya kata ka jing sngohun ha kata ka jing i ha kata ka jing kwa jongi ban pelong ya kanika chnong jongi ti ka jing don jong ki coke factory sa kane ka saudong kane ka snong jongi kala syak tae kane ka snong jongi te what happening jong ka tarung ngim don kata ka jing du jikermen yong ba chisen ka sngi ba leng ba kini ki jing le ki jongi ba ndak snong ka jongi ka lapau ki nom ikhmat kin wan ki briu ki ba pau kin wan ti leng ba jong ki tu ngin pen sngo ba ngin pan jing rap
te try ngin sa lah hi ban pois ka thong kata ka jing thumu jing anu chung Swa bukan adopt ini village kela develop lupa. Te nangla adopt ni la ban ye push kendiat mo. Mate ketul kum ketul yeng kiba duk ini kita. Kidon kumbersan pau prateli mo ma amon. Lipau ni saat perang in pat yok kin sayok haga next ayu. Te pila ban pe kitu ki ke change kan ke jing im ki bire mo nang touched house te ki yok kum tu kan. Te kan ni ka de ka wei nang ki jing thumu jing sha ka ni ka de ka flagship jong prime minister jong ri India ke ba ukwa yi MP begini adopt yi village nang bagi persang men transform yi nang ta sekawai kumpun ong mata mo ki la lede hi ki le ki ni ka attraction yi tourist nang ta sekawai ki ni ka sinong ke ba in the heart of the mining area ke ni ka sinong barok kawai ke larai benginum mine bat tip la digiti hapok kan daw ni dam daw yo kadai ka wai ni ka sinong ke ba train bentaban penek besar environment. How they young yunum lah hiban yunum aru they part of for 4 decades kibriu jong ikla train ni kam. Rai hag joko por ila ban train mo ma ban train bar hag joko por ban ibu kanum kta ya ka environment ni. Hi maulu nong kala slam kala kumun ong kibriu kla tip mo lemba ki kumun ong ki press ki de giwe ki tam la ban len ki press ki de giwe ki bala ban kumu phi ni kibriu ki ni I ki nup tip. Tiga niru try in the near future la dengan lah hiban yo ban le ko mongi themu kan salong hi ngi kum kinong song snong habang ila persang ngila la kambong ngila kum ka jing themu hi ngila yo ban pen success kan la dengim la ban don kata ka jing job adu ci sparu ndre ngila la tang katu kat niru mut ngi sau kemen ngi sau sorong bangila la ban pendep ya ka kata ka thong kata ka bangi bu ban wan ra ya ka jing khut jing subah po ka song tong ngi kermen ru ba ki parajan snong parajan thau ru kin ya ini don kita ke mensim ke ban ya trailang ke ban ya wan ra ya kata ke jing khut ke jing jerngam hoj wala don ki sau dong sau kun ki ba la jot ra praru tengi kermen ba te ke jing don ke mensim ba ki parajan snong parajan thau tetharai ba ki taru kin sedu hi la shale sisngi lagi don ke jingkit kle dan kami ka jingit trailang jingit trailang ye baro tu lada ki baro ki snong ki prajan thau ki ru ki don ke mesin buntaban ye da ban ye kini ka memeriang tetrai kita ki jingjot jingpra ki bala jot trai heden habut ba kin sa ki imbiang kin don kata ka mensim kin don kata ka jingit ye ke meriang te philai ya ban nga ka tu philai I ga jinglong jo ka snong ka thau philai I ga jingjerngam philai I ga surok singkin bat ngai philai mi I tang be plastic kwaru namor ka long ba phla ba hani ka snong ka de ka single plastic free village kamut kimpan kami ka plastic lagi song kwai song jore ye ki song be ka sla te bang ina ikran ni bat ka tu ka ningut ki riurang ba ki long kemi nang tau rang ba snong Mantua cuma na ki halor ka jing thmu la ni kata ka jing I jingai jong ki ban wan ra ka jing khoi ka ni snong bat ka ba itanat ka long ba kam dei tang ka kam ka jong uwei la ni ka wei ka briu hindai ka di ka jing tre jong baro hi ki nong snong jong ka ni ka snong ti ma kerpen ba ka ni ka snong kan long shisha kam kata ka model village ka ban ai ya ka nuksa ba kan shat jing shash ki wei ba ki snong ki bran marjan jong ani snong bakin buat ikini kinuksa bakin long kum kita ki model village hagani ka than ha East Giant Hills district padru haga jala barok away ya ini abang you forefront media ngade ibang tiu mauri kublai ka por jong pi baro